Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ki samla na Mawsiatkhnam sa shisien ki la shongshit biang hadien ba u MLA barim u Bah PT Sawkmie u la aiti ïa ki jersey bad kiwei ki tiar sport na ka bynta ka Inter Dong Football Tournament kaba ki thmu ban pynlong ha kine ki sngi ki ban sa wan. Haba ai jingkren u Bah Sawkmie u la pynpaw ba u angnud ba ka Mawsiatkhnam kan ïashim bynta ha ka 4th Division jong ka Shillong Sports Association ban ïalehkai ha polo. Kumta u la pynpaw biang ba lada u wan phai biang kum u MLA ka thaiñ kan ym don jingeh ïa ka Mawsiatkhnam ba kan ïashim bynta namar un long la kloi ban mang pisa na ka bynta jong ka. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Rangbah Shnong ka Mawsiatkhnam u Bah TS Wahlang, na ki nongïalam ka Sports Club, u samla B Pyngrope bad u samla HL Mawphlang, kiba la ai khublei bad pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ki ïa u Bah PT Sawkmie. Ngi sngewthuh ba ka dei ka sngi kaba ngi kham pyndonkam khyndiat. Ma ka don ka jingpynkhuid ïa ka shnong, ki surok shnong ki jong ngi. Kata ruh sa pynpaw ïa sngewnguh ïa U Blei haba katne ngi la lah ban ïa don ha kane ka phyllaw jong ka ïing shnong ka jong ngi. Nga sngewbha ai khublei ïa phi ki samla ki longkpa baroh kat kiba don ha kane ka sngi. Ba sa ai khublei ruh kyrpang ïa i Bah ba long ruh ex MLA jong ngi ka Mawlai constituency. Ba ngi ju ïohi ruh ïa ka jingrap ka jong i na kawei ka por sha kawei pat ka por. Wat haduh kine ki sngi ruh wat la im shym la don shuh, kumba ngi tip i la long hi kum nga kum phi ki ruh paidbah, im don shuh ha ka bor kum MLA jong ngi. Dei ngi i pat ba ka mynsiem ba jingsur ka jong i la kloi ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Halor ka thong ka jong ngi kum ki samla jong kane ka kyntoit Lumheh, pynangkiew shaphrang ha ba ïadei bad ki kam jong ka sport. Bad ki kren sngewbha ruh ha kane ka por ïa ki rangbah shnong ba dang burom ka jong ngi, u rangbah shnong jong ka Mawsiatkhnam Pyllun hi baroh kawei, te i rangbah dong jong ka pdeng shnong Mawsiatkhnam, nangta bad i rangbah dong jong ka Umpling Umjithang. Khublei shibun ïa ka jingdon jong phi ha kane ka sngi, katno ka ai mynsiem shi katdei eh na ka bynta jong ngi. Bad ngi ïohi ba ka don ka jingiphuh iphieng, ba ngi i ba ka don ka jingkyrmen hapdeng jong ngi ki nongïalam jong ki samla jong kane ka kyntoit Lumheh. Dei ngi ruh shuwa ban sdang ngi pynpaw ba ngim shym la dei kita ki senior ne ngim dei kita ki nongkitkam kiba la slem. Te dang mynta katto katne bnai ngi la pyrshang ban ïalam ïa phi khun samla. Hynrei kane ka sngi ka sakhi na ka bynta jong ngi ba ngi don shisha ïa kata ka jingïalong kawei, ïa ka jingïalong tylli hapdeng jong phi ki samla bad hapdeng jong ngi ki nongïalam. President jong ka Dong Lumheh, bad kumjuh ruh ïa i ex MLA jong ngi Bah T K Sawkmie don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Bad kumjuh ruh ïa i Bah Shnong, i Rangbah Dong, bad kumjuh ruh ïa i paralok iba la wan lang te na Mawlai, bad i Rangbah Dong jong ka Umpling Umjithang, iba la kloi ban pynlait por kum kane ka sngi ban don lang bad ngi ki samla hangne ha kyntoit Lumheh. Hooid, kum ka jinglam phrang jong i President kum kane ka por ban pynshai khyndiat i la ïakynduh bad i Bah ba long i ex MLA, ba la im long shuh i MLA. Hynrei i la ïakynduh bad nga ba la pyrshang ban ïakren ban pynlong ïa kane ka Inter Dong. Te lyngba ka jingïarap jong i, ngi la lah ruh ban pynïaid ïa kane ka Inter Dong ban sdang. Hynrei ha shuwa ngin sdang ngi shim jingeh namar ba ngi la long ki nongshong shnong kiba ngi la sah ha kane ka kyntoit Lumheh, ba long thymmai. Ngim pat don ki tiar namar ba ngin shuwa ban sdang ïa kino kino ki kam, ngin donkam ïa ki tiar. Te la ka jingïasngewthuh jingmut ban ïakren bad i Bah, ba la im long shuh i MLA, hynrei i la kloi ban kyrshan ïa ngi ban ai naduh kine ki kumba ki la i mynta, ka jersey, ka jar bad kine ki lama. Namar ba ngim pat don. Te i Bah i la kloi ban ïarap ïa ngi. Bad ngi ruh ngi sngewkmen shibun eh ka jingïarap ka jong phi Bah. Namar ba ïa ki samla jong ngi ba ngi lah ban kyntiew. Ym dei ki samla ba sah ha ka kyntoit Lumheh, hynrei ki samla jong ka Dorbar Shnong Mawsynram hi baroh kawei. Lyngba ka jingïarap ka jong phi ngi lah ban pynïalehkai kane ka Inter Dong. ban kyntiew ïa ki lawei ki samla jong ka dorbar shnong hi baroh kawei. Te kumba ngi la ong ban pynshai, lyngba kum kane ka por mynta, te ngi la lah ban pynïaid shakhmat ruh ban sam ïa ki notice ban pynpoi sha ki dong ki dong kiba pher pher ka dorbar shnong Mawsiatkhnam, ban pyntip ba ngin long ïa kane ka Inter Dong. Te ki ruh ki la da ka mynsiem jingïeit, ki la shim bynta. Bad khyndiat ruh ngi pynpaw ba ngi la ai ruh ïa ka notice ïa ki ban pyntip prize kiba ngi ai ba i la ai. Te khyndiat ngi da ka jingsngewthuh jingmut bad ba ngi la ïakren hi ruh bad i bah ba in ai 15. Hynrei ha ka jingsngewthuh jingmut jong i bah bad ngi ki nongïalam, namar ba ngi sngewthuh kumba ngi la ong ba ngi dang long kiba thymmai. Ngim pat don kiei kiei ki jingdonkam. Kajuh ka jingmut ngi la buh noh bad ba ngin ai noh phra la saw. Khnang ba na ka liang jong ngi donkam ïa ka fund. Lehse baroh ngi sngewthuh ba ka dong kiba shim bynta ki duna bha mynta. Mar barabor na Umpling Umshathang ki shim ar. Umpling ar, Umshathang ar, hynrei mynta ki shim tang kawei kawei. Te na ka liang jong ngi ngi donkam ïa ka fund ban lehse ïoh ba ka jingpynlehkai jong ngi ba ngi dang long ba thymmai, ngim pat don fund ïoh ba ka don kano kano ka jingeh ïa ki nongïalam. Nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba pynïoh ïa ngi ïa kane ka por kaba kordor ïa kaba ngi lah ban don hapoh jong kane ka khlaw jong kane ka ïing dorbar, ïa kaba na ka liang ka shnong ka la shna ïa ka jaka na ka bynta ka jingdonkam jong kine ki nongshong shnong kiba sah ne ka kyntoit Umheh. Te nga pynpaw jingsngewnguh, ai khublei ïa i president jong kane ka sport club hangne ha Lumheh, vice president bad kumjuh ki nongkitkam baroh. Hooid, na ka liang jong kane ka kyntoit Lumheh, na ka liang jong ki president jong ka sport club, hynrei wat la na ka liang jong ka club kam pat long pura ïa ki, hynrei ki la dei kata ka sienjam kaba ki hap ban shimti kaba ban pynïaid ïa ka kam kumba la mih shakhmat. Khublei shibun ïa ka jingkhot jong phi, jingpyntip jong phi ïa nga ban don lang lyngba kane ka por. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa i Bah P T Sawkmie, dei i MLA barim jong ngi, ba tip kham bha ïa kaei ka jingdonkam, ïa kaei ka jingduna hapoh jong ka shnong jong ngi. Khublei shibun Bah ïa ka por ba kordor jong phi, Blei un kyrkhu ïa phi, nang ai phi ka jingkoit jingkhiah, nang ai ïa phi ka mynsiem ka jingïeit ba phi lah ban shakri ïa ka Mawlai wat hapdeng ka jinglong kam long shuh ïa phi kumto MLA, hynrei phi dang don ka mynsiem jong ka jingïeit kumno ban ïarap ïa kiwei. Te Bah Mo ba don lang, wei na paralok ba ngi la ithuh ithaw bha, khublei shibun Bah ïa ka por jong phi. Bad kumjuh i Bah iba don lang lyngba kane ka por. Te pynpaw jingsngewnguh ruh ïa ki rangbah dong duh na pdeng shnong Mawsiatkhnam, rangbah dong pdeng Jathang ba la pynlait por khnang ban ïa don lang haba kum kane ka por. Ki samla jong kane ka dong hangne ha Lumheh, ba ki long kpa kiba kyrshan ïa kaba phi don ha kane ka jaka ban sakhi lang ïa kane ka program kaba lyngkot eh, kaba na ka liang jong Bah i la wan ban ai kane ka jingai kaba ngi ïa khmat kumne. Ki nongkitkam jong ka Sport Club Pyllun Mawsiatkhnam, ki don lang lyngba jong kane ka por. Khublei shibun ïa ki jingdon jong phi, ka pynshngaiñ shisha ïa kane ka por kumta. Te nga ïeng hangne kum u rangbah shnong, te nga buh ïa ki kyntien ba kai ka program ngin pynlong tang kaba lyngkot eh, namar ba ngin ym pynlong daw, namar kane ka sngi ka la mait phang shakhmat, dei ka sngi kaba na ka liang ka pdeng shnong la pynbeit ban pynkhuid ïa ki surok shnong hapoh kane ka pdeng shnong area baroh kawei. Te kumta ngin tang ka por kaba khyndiat eh ngi khot ïa phi ïa kaba ngi ïoh pat hadien ba leit ngin ïaid sha ki jingtrei khnang ngin lah pyndep ïa ki jingthmu. Te to na ka liang jong nga, nga ïeng hangne ngan ban ai khublei ïa i Bah Banshngaiñ mo, iwei na i long kpa iba don hapoh kane ka dong. Ïa ka jingshim khia jong i kaba i la pyntip ïa i Bah ïa ka jingdonkam hapoh kane ka dong hangne ha Lumheh. Khublei shibun ïa phi kum kita ki nongïatreilang kiba mih shakhmat ban wanrah ïa ka jingmyntoi ban ïathuh lem ïa kita kiba don ïa kita ki jingïarap ban pynïoh ïa ka jingmyntoi khamtam eh ïa kane ka dong hangne, kum ong tang kane ka dong kaba dang thymmai eh, kaba na ka liang ka shnong ngi la ai ban shong ïing hangne tang u snem 2021, te kat ban shong 2022 tang saw snem. Te ki nongïing hangne ki la bun bha, ym dei tang ba bun, i ba ki nang roi shakhmat shaphrang. Te ki jingduna jong ki samla ngi hangne ba kawei kaba ngim pat lah ban pynbiang ba tang ka madan football ki ïing to mo, ruh ka ram. Bad ka dei ka jinglehkai kaba na ka liang jong ki nongïalam ki la pan na i Bah PT Sawkmie ruh i ba hap pynïalehkai. Te sha pdeng shnong ong mynta. Mynta ka daw kaba la long thut haba dei ki samla kumno ba ki samla kin beh na bynta ka sport dei kawei na ka bynta kaba donkam tam. Bad ka long kawei na ka bynta kaba na ka liang jong ki nongshong shnong khamtam eh ki samla ba kin lait na kiei ki jingkyrni kiba sniew mo, dang sport ka don, ïoh ban mareh, ïoh ban kai ka wai ka jingmut jingpyrkhat, ka koit ka khiah ruh ka don lang ta. Te na ka liang jong phi samla kum ong ta, phi ma shibun ki jingeh, bad na liang jong ngi nongkitkam shnong ngi mad jingeh, ym dei tang ïa phi ne shibun ki samla. Wat ni ka sngi ba mynta mo, ngi kynjah ki jinglehkai. Kam tip kaei ka daw, trai ngi tip ka daw pynlong. Ma bro shi katta tu. Bah PT dang long ïa mynta khu shi khu wa. Ki bisir ki sawa na kawei ka madan sha kawei mynta la kynjah jlam. Hynrei wat hapdeng bynta ki jingduh jingkyrmen hynrei ngi i ba ngi ka lad ka plie mynta. Ïa na ka liang i ba i don ban ai ïa kata tournament ba ong ban pynlong da ka dong hangne. Ba shibun ba ïa ka jingai jong phi. Ym dei tang ba phi wan ban ai tang kane ka tournament ban pynlong. Te phi wanrah ruh hangne ne ki tiar kiba na ka liang jong ki samla kin ïoh ban phong ban ïalehkai. Te ngi i ba ki itynnad sha mo ki tiar, ki lama ki don hangne, ki jersey ki don hangne, ki leh ki bol ki don hangne. Ba shibun ba ïa kane ka mynsiem ka jingïeit jong phi kaba phi ai ïa kane ka sport club khnang ba kita kiba shim bad kiba pyndonkam ïa ka. Te ngim don ei tang ka jingsngewnguh ngi ai phi mo, ngi wai Blei ai phi kane ka sport. Bad ngi kyrmen ruh kumba phi don ka jingangnud, ngi don jingangnud ba phin ïakhun biang snem 2028. Ngi aiti ba da ka jingthmu babha jong phi ai ba ki samla ki hapoh kane ka dong jong ngi phin ai ka jingkyrshan ïa i. Ba i nang lah ban wanrah shibun ki jingmyntoi hapoh jong kane ka myntoi ba ngi shnong hi baroh kawei. Te mynta la shiteng sngi, ngeit skhem ha jingshisha kaba dei kane ka program nga la ong ïa Bah Duh, nga ong kumno dang pynlong ha kawei ka sngi mo, ha kata sngi ong ïa phi na ka liang jong phi sha phi pynkhuid dong khuid shnong te ka mo ku jingeh ba Bah Duh pdiang ïa mynta ka sngi shong shnong kine shong shnong kin jai. La ka la pynbun kam mo, arsien laisien ïa pynbun kam. Lada ka jar khat mynta ka sngi ïa pynkhuid dong. La sajan bad kynduh bad phi, ar sngi lai duh sngi. Am ka duh synduh. Mynta ka sngi ngin ïa pynlut por, ngin ïa pynlut por na ka liang jong ka dong, pdeng shnong, lum heh ba ka hap jong ka pdeng shnong bad na ka liang jong nga. Te ngan ym kren jong ka ba ong rangbah shnong. Te ngin nang ïa kynduh, ngin nang ïa shem na kawei ka por, na kawei ka por bad kawei ka por. Te ka jinglum jong ngi ha kane ka jaka, ka daw kaba nyngkong na ka liang jong nga ha kane ka sngi mynta ngi sa aiti mynta, ngi sa aiti bad ngi sa pyllait mynta ïa ka uniform kaba dei jong ka dong pdeng shnong bad kumjuh na mynta jong ka lum heh. Daw ïa ka ban na ka mynta ka tournament ka ban sdang shen hapoh jong ka shnong ïa kaba na ka liang jong ka lum heh ka pynïaid. Bad kin sa pyntip lano ne sdang mynta ïa kane ka tournament. Te nga sngewkmen ha kane ka por mynta. Ba na ka liang jong nga sa shisien pat nga ïoh ban ïoh rung hangne hapoh ka dong lum heh. Na ka liang jong nga bad na ka liang Bah Deng. Bad kumjuh na ka liang rangbah dong jong ka dong na ka pdeng shnong. Na ka liang jong ngi ha ki por mynshuwa ba ngi pynlong ïa kane ka jaka kumne ba long ïa ngi thuh ïa phi. Ba ki don ki rangbah kiba don ryngkat bad nga ha ka por jingïalam khmat jong nga. Te ki don bad na pdeng samla ba poi don ryngkat ha tu ka por jing khynnah. Mo. Te ka daw ngi leh kane ka dong kaba ïoh phi sha hi ka bad kane ka jingjngai jong nga la ban ong ka jingjngai jong rangbah shnong bad ka komiti jong ka shnong. Ka jingjngai jong ki ka long ha kane ka jingjngai ba na ka liang jong ki jong rangbah shnong bad komiti shnong ka long haba kane ka jaka ka don katne. Balei ngim ai ka long ïa ki khon ïa ki kti ki jong ngi, ki khon ki kti jong ngi, ki khon jong Mawsiatkhnam. Ha jaka ba ngi leit shna, leit sah sha Bhoi, leit sah sha Mawlai, leit sah sha to sha to. Ngi don ka jaka, ka don ka jaka hapoh shnong, ka jaka ba heh, ngin ai ïa ki khon ki kti jong ngi. Kiba la mih ïing, kiba ym kot bor, ki lah ban shong hangne. Ngi sngewkmen ba kumba long mynta ka long hangne ka dong, ka dong ka la heh, la kumno kumno mynta la poi hapoh ka 80 duna tam hangne jaka, i ka jingïar mynta. Te ka shnong la nang heh, ba kham sngewkmen ïa ka jingïatnat jong ka dong jong phi. Ba dei phi poi hangtai hapoh, hangtai ka jaka jong ka shnong. Te peit shane phi i ka shnong ba heh ka shnong. Te ka nong ngi sngewkmen ban i ba ka dong, mynta ka dong jong phi ka long ba ka la nang bun ki nongshong shnong. Te ka mynta kaba sah, haba la bun nongshong shnong, ki mynta ka long, ki mynta ïa jong kam jong ka shnong, La ka dei na ka light, la ka dei na ka um, la ka dei ka lynti syngkien, ne kiba khot ngi mynta ba nang ïaid. Te kumjuh ruh ngi sngew kum tu madan football, ha ngi shah ki por mynshuwa ngi la khmih lynti bha ngi shu ïa. Kane madan football la khmih lynti bha ki por mynshuwa. Hynrei ym shym la pynlong. Ym shym la pynlong ha mynshuwa kane namar ba kum tu la riam noh na ka liang jong nga. Mynta la ïaid 3 snem shiteng. 3 snem shiteng la ïaid, mynta ka la riam nga 3 snem shiteng. Sa mynta ka long sa 1 snem shiteng. 3 snem shiteng, isynei U Blei ba ong na ka liang jong ki rangbah. Blei bha, Blei u kyrkhu ïa nga, Blei ka lynti ngin ïoh ïa na ka liang jong ngi ïa kaba ngin pynkmit la ka dei mawsynam ba jong Mawlai baroh kawei. Long ba namar nga dei u briew ba jong aiti ha U Blei. Te sngewbha ngin sa peit kumno rukom na ka liang jong nga ban ïa pyrshang hi, nga don ka lynti ïa ka sport department, ba mynshuwa nga long teng minister sport. Ngi la tip ïa ka kam treikam treijam. Te ka long ba lah kumto ngin ïa pyrshang hi na ka liang sport department, na ka liang chief minister, ba khot ngin ïa kren, na ka long ba lah ban ai skim lem shane mynta na mynta ban shna mynta ïa kane football ki siang ne. Te ka bynta kaba sah ba long ïa khmat trei shitom. Khlem trei shitom un ym long. Ka bynta jong ngi haba long khmat ka long, la bynta kaba sah ka long haba ngi thied mynmiet ngi pyrkhat ïa ka shnong. Ka long kumno ka shnong ka thaw ka Mawlai, ki khon ki kti, ki jingdonkam baroh. Khamtam u snam mynta ka la heh bha mo u snam. Te i ka jingïar mynta. Te i haba ngi kren mynta ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Kam dei mynta ka long, ym dei tang ban biang madan, ym dei tang surok. Hap pyrkhat khamtam ïa ka kam, ïa ka jam, ïa ka blai, ïa ka sngi, ïa ka duk, ïa ka suk, ka jynjar shitom. Kata ka long ka dei mynta ban khmat ban peit na ka bynta ka jong phi. Te to ïa kaba mynta nga shu ïa kata. Te ngi khmih lynti ka long nangne shakhmat, mynta na ka liang jong ka Lumheh, kaba dei ka khon jong ka pdeng shnong Mawsaknam, ka la mih shakhmat ban organize ïa ka tournament. Te khmih lynti ka long nangne shakhmat ka long ngin ïa pyrshang hi na ka liang jong ngi. Ba ngi skhem sa ka Mawsaknam, na ka kmie ka Mawsaknam Sports Club, ngi la kynduh tiang hi. Ka kam mo, Mawsaknam Sports Club kynduh kine ruh. Ka spoi ka por sa ka liang ka Mawsaknam. Ka sa organize tournament kaba kham heh. Hangne hapoh shnong bad kumjuh kine shnong marjan. Khnang ba na ka liang ka jong ngi ka long ba ngin nang ïoh kan ïa ka ban sei mynta ïa ki samla ne Mawsaknam ba kin ïoh, ki ban ïoh ba ïalehkai ha ka liang football. Man ha kane ka World Cup la dep. Ha World Cup la dep baroh baroh na ka liang jong ngi ka long ngi la sngewtynnat ïa ka World Cup. La ïeng player babit babit. Te ha ka jingbit hangto ki don ki pdeng jong phi ki kwah ka long ban kiew ha ka liang jong football. Ki samla hi, ki samla kiba don ka, la ka jong ka sap la ai. Kito kiba kwah ban kiew football ngi skhem leh. Kumno nga na ka liang jong nga ka long nga kwah ban kiew, kumno rukom ngan ïalehkai. Te kong da shap donkam na ka liang jong nga ka long hap ban pynshitom. Kano kano ïa phi donkam pynshitom. Te khmih lynti ka long nangne shakhmat ka long ki samla ki sa ïoh ka lad. Nga ju na ka por, nga ju sngew haba nga dei ha Umrynjah. Haba dei Umrynjah na ka liang jong nga nga ju kren, nga ka Mawsaknam, ha Mawsaknam bun bha ki nongïalehkai, ki nongïalehkai football. Nga sngewsynei bha ka Mawsaknam, balei ka Mawsaknam ka mardung hapoh ka fourth division. Mynta ka shnong ki baria, ka shnong baria mynta ha Shillong, shnong Kyndong Siaw la ïalehkai fourth division hapoh Shillong. Balei ka Mawsaknam. Mawsaknam ïoh rung hapoh Kyntai. Ka jingmam rung ym dei ba ym don jingeh. Ka jingeh ka long ha pisa tyngka. Haba ïalehkai te phi sngewthuh, haba ïalehkai fourth division donkam 4-5 lak ka pisa. Te haba don 4-5 lak haba phi sngewthuh kane mano ban ïarap. Hangne shnong thaw, to ka shnong kam ju ïehnoh, donkam ki nongmihkhmat. Donkam ki nongmihkhmat ki ban ïakit ïabah. Haba nga kylli kai mynta kane ki don ki shnong ba shisha te shapoh, ki shnong Kyndong. Nga kylli ong phi sha ba phi leh shim mynta hangte hapoh fourth division hangte hapoh Polo. Katno phi ïa lut ong 4-5 lak. Kumno ïoh? Ong phi nongmihkhmat la buh lypa nongmihkhmat 3 lak, 3 lak, 3 lak tam mlaw snem. Namar ka sports club kaba ïalehkai hapoh Polo ong kata ka dei mynsiem. Kaba sah pat na ka shnong, na ka sports club ïa pyrshang. Ym phi ngi kwah ka long ba na ka liang jong ngi ka long ba ka Mawsaknam, mynta na ka liang jong nga hi ngi don ka jingkyrmen ba ka poi ka support ba ka Mawsaknam ki shu ïoh ban ïalehkai biang te fourth division ba kata ka lah ban long. Kata Bah P T Sawkmie long biang wan biang MLA jong ka Mawlai. Haba wan ma nga ka mo phi jingkyrmen jong phi sha hap sngewthuh bha phi sha. Ngi mynta kane ka sngi mynta ngi sa aiti mynta ki uniform. Uniform da ka Lumheh, uniform na ka bynta jong ka Mawsaknam. Hynrei ki don ki briew, don ki briew em. Ngim donkam ki uniform. Ngim donkam ka um. Ngim donkam ka lynti syngkien. Ngim donkam ka roi ka par. O ngim donkam kata kata. Te ki don ki briew ba kum kita. Ba shu kwah ka long mlien. Ka long na ka liang jong ki ka long ban shu wah dong, ban shu wah nia. Kano kano kata ki briew. Ne da ka liang phi sha, samla, hap suk bha nangne shakhmat. Tang balei ba na ka liang jong ka, na ka liang phi sha ki nang kiew. Te to na ka liang jong nga hi ngin nang don ryngkat, na ka liang jong nga bad na ka liang shnong thaw hi baroh kawei nga sngewkmen ba dang long bad kum rangbah shnong ba la nang kyrkhu ïa i, ai ka jingkoit khiah ban lam ïa ka shnong thaw kumba dei. Ba nga buh hangne ba dang ruh, kano kano ka jingdonkam. Kano kano ka jingdonkam kaba na ka liang jong ka shnong ka donkam. Ong pyntip lem ha i bor barit. Ha i bor barit pyntip ngin don ryngkat, ngin don ryngkat na ka liang jong nga bad na ka liang jong phi. Hooid ka dei ka bynta jong ka shnong ban phai sha kita kiba dei hok ban phai. Na pdeng jong ka jingphai te kam dei mynta kam dei kaba na ka liang jong phi phi nang hok ban phai ka long sha kito kiba na sha MLA barim ba kloi ban ïarap na ka bynta jong phi. Phi ha Mawlai kaba long mynta. Baroh paidbah na. Baroh paidbah. Phai khmat biang sha ka liang jong nga. Balei phai khmat? Ki suk ka long ba nga dang kwah ban shakri. Nga kwah ban ïarap, nga kwah ban leh bha, ban leh miat. Hajan baroh ki mynshuwa ki thaw kine kitai baroh ki phai khmat. Ki pan jingïarap. Te nga ju ong tang kane kawei na ka liang jong nga. Ka jingpher na ka liang jong nga bad ka liang kawei ka long nga ju ong. Lada jied ïa nga kane ka kam. Lada jied ïa nga ka kam ka dei ka bynta jong nga ban shakri paidbah. To hooid ka skim ym don shuh ka skim. Kaba heh ka skim ym don. Lada i bor barit, i bor barit ngi pyrshang. Ngi pyrshang ka long ban peit ban khmih na ka bynta jong, na bynta jong ki paidbah. Mynshuwa nga jong haba, na ka liang jong nga haba nga la ïoh tulop, ngam ju ong kata ka ktien jong nga ba tulop ka jong nga. Dei nga ong mynta nga, na ka liang jong nga, ka jingpher ka long ba ngi ba la ïa kham slem ba long bli, la ïoh mynta ïa ka pension. Kane ka nga ju ong ha ïing siam. Ka pension kaba nga ïoh, na ka liang jong nga, ym dei mynta ong tang ma nga ka lok jong nga khon kti jong nga. Dei ka bynta ba sa ong ki paidbah jong Mawlai ki don hok ban na ka liang jong nga don hok ban ïarap na bynta jong ki. Namar nga long khmat jong Mawlai. Ka dei ka bynta jong nga ban peit ban khmih na ka bynta jong ki paidbah jong ka Mawlai. Te to, kane kawei hap leh sngew mynta na ka liang Bah Duh la batai shai ba ka prize ka jingshisha la pynbeit da kumwei mynta ka don jingmakla, hynrei nga ong ha kane ka por mynta ka prize na ba kumta ba sa pynbeit kine ki nongkitkam na ka liang kum heh, ka prize hi ka na ka bynta kito kiba jop. Na ka bynta kiba jop kan long ba 10 hajar. Mo han kum na kam biang kata re, namar ka prize ba jop hi kan long 10 hajar. Te hap ïa khun beit ka 10 hajar ke nam nora, nam nona. Te kaba long ba ar kan long 5 hajar. Te la sngewtynnat ke ne runu kan shar nam nora. Na phi am nona. Wang pho te mo. Nong te nong, ong tang phram te mo sngewhun, sngewtynnat te am beit mut 10 te. Kiba jop ka long 10, kaba ar ka long san. Te kiba dei pat ka jingdonkam kaba dei na bynta jong ka Lumheh, na ka liang jong nga bad na ka liang jong ki nongkitkam jong Lumheh ngin sa ïa pynbeit kaei kaba donkam. Jong phi, mane saramat, te kiwei lynti ka long ba, ka kiwei lynti na ka liang jong ngi, ka long ka shnong ka nang kiew, ka spah ka nang kiew, khamtam na ka liang samla. Ha kine ki sngi mynta ka ong baroh, baroh, baroh. Long ka sngewsynei bha, ym dei tang hapoh Mawsynram. Ym dei Mawsynram ka long mynta Mawlai baroh kawei. Ha Mawlai mynta long kynjah ba Mawlai. Ym don mih la ka football, ym don shuh kane katai. Mynshuwa nang kynmaw. Ba dang kynmaw, dong ba dong nang kynmaw. Hangne hapoh pdeng shnong te tiang ïa, te tiang don ïa thong, ïa pynleh tournament ka long da u sning. Leh pynleh tournament mynta ka long da cash prize ba kham heh. Te tiang leh ïa tournament ïa, ada u syier ruh, syier Khasi, no? Ma phi ym don na, syier Khasi dang ai. Mynta wat tang broiler ym ïoh shuh tang pynlong ruh. Ym don na. Ym dei re. Mo, haduh kata ka la poi ka jingkylla, ka la poi mynta ka jing, mynta ka jingeh haduh kata. Te khim te kita hi ki ba sa poi ka por ba ngi lah ban meng biang hi ni ka jingeh. To khublei shibun, khublei shihajar nguh. Phi nongkyrkhu ïa phi. Bad kawei kaba nga don na ka liang jong nga na ka bynta ka dong shnong ka dong Lumheh, ka dong Lumheh kaba thymmai. Ba nga don ngi khmih ngi ïa ka jingtylli. Ka jingtylli hapoh ka dong Lumheh. Nga kwah ki samla Lumheh kin ïa tylli. Phi sngewsih ki samla donkam ka jingtylli. Kane ka dong, kane ka, hangne baroh ka jan baroh i trai shnong snem de. Shi ïing snem. Peit hangne mynta ruh, ym don hangne ba long kiba shong nangtai. Long shi ïing shi sem. Tapi trei bha. Trei bha khnang ba na ka liang jong ka dong ka nang kiew, nang kiew, ka nang kiew, na kawei ka por, sha kawei pat ka por. Te khmih sngew, ngin sngewkmen ba kane ka dong, kane ka dong kan paw bha ka liang baroh. Te ki mynta la don lypa hangne. Te kumta ka football, ka donkam security sengkien ba donkam. Te ka mynta kaba sah ka long mano ban peit kine. Ban peit ïa kine ka long na ka liang jong paidbah Mawlai bad kumjuh jong ka Mawsynram bad kumjuh baroh paidbah. Kin phai biang Bah P T Sawkmie ba long kumne khnang ban ïoh ban kit. Haba dang jop nga ka jingkyrmen nga shu phi. Ka jingkyrmen jong phi sha ïa phi na samla. Ba kham kongsan nga ju ong na samla ka long hap pyrkhat mynta ïa ka lawei jong phi sha. Ka lawei ka kam ka jam ka bylla ka sngi kane katai ba hap pyrkhat bha kane ka jingeh baroh. Ym dei tang ka kam shnong kam thaw. Kata kam shnong kam thaw ka dei ka ba ar. Kaba nyngkong kam don rukom ban peit ïa ka jingeh jong phi sha ban don ryngkat. Ha ka mynta ha ka jingdonkam jong phi. Ha ka jingeh jong phi. Ka dei bynta ban khmat ban don ryngkat. Kum kita ka por. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. President, Secretary. Secretary. Sports Secretary mo, Sports Secretary. Sports Secretary. Okay. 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 Ban okay. Bol. Aso be dem non ke kam we. Pat we. Aju, aju. Ini lah kene, kene. To ki lum heh, lum heh ka dang sa kawei ba, sa kawei da aki pisa. Ai. Ka ki sa sisat. Mo. Mele ka ki sa aki sisat. Mo. Mo blen ban mo sam ka si. Mo. Ka mele ka to sim warga. Mas ai ura sisat. Mo. Kawei ka bol. Law law no ini bat bang ni. To suba tu siapa yang bat kini, kini apa law. Terus ai nok pada hau ya. Apa jam sikit. Ah, suba bat nama ko. Jam lah law ya. Ale ba bora bora. Plate, plate, plate. Ai, ba sini. Ham sini. Wan bat mana? Gambar ni sekemat ni rumah senang. Kalau ada kubing. Ada kena form. Ba sini. Form. To, ready ba Jim. We are live. Ya. Abiang. Ka nongbah Byrnihat ka don ha u pud u sam hapdeng ka Assam bad Meghalaya, kawei ka them, ar tylli ki jylla. Ha ka bynta jong ka Assam, don kumba 20 tylli ki karkhana, red category, bad ka Central Pollution Control Board ka la pynbna ïa katei ka thaiñ kum ka jaka kaba long critically polluted. Hangta ka don ka air quality monitor kaba la pynpaw ïa ka khubor ba la paw pyrthei. Ha ka bynta jong ka Meghalaya pat, don tang san tylli ki karkhana red category. Kajuh ka lyer kaba ïa bynta lang, hynrei ka jingmih jaboh ka ïapher. Dei na kata ka daw kine ar tylli ki jylla mynta ki sdang pynkhreh ban thaw ïa ka Joint Action Plan.